syukur nak Khlem jong unong san Hima. Hakani ka jok ka bamenta bangi phai ha ka imlang ka salang lah ka kam ka jam ni ka Trei ka kta ngi ju sakhi ba kidon arjat ha ka jing em ki breu ba man la ka sngi kata kidon ki breu ki ba Trei Shitom da ka Umsyep ban Trei ban kta ban net Bylla let sngi da ka Umsyep ban penbyang ya ka yeng ka sem bat kidon ru ki breu ki ba im sngi ban Bylla da ka wepat ka lenti kata da ka kam tu kam thiem la ni ka Bylla sok ban yo ka mai sok Khlem ka jing Trei Shitom da ka Umsyep la jong bar kidon ru ki ba di wat de ka met la jong ban ka mai sok haba phai hanong ba shilong kidon shibun ki kam ki jam la da Trei Shitom da ka hok kata la ki ba seng kam la jong ki ba kunthop mi kinong khap shnyu ki ba su juti ki ba kit jingkit hayo la ni ki daju ba de ki we ki ba seng ki kam barit jong la jong kidon ru ki ba Trei Shitom kum ki ba Bylla sngi ki mystery ki ba terwaso hayo hahat bat ki ba dia jing di bat kan ki jing Trei Shitom kam penduk kam ya ki ba smart bat ki ba Trei da ka Umsyep la jong Hynrei haba phai ha ka we ka liang ki don pat ki ba Bylla suk Khlem da Trei Shitom da ka Umsyep ha ka bangi ju sakhi ha ki lat pathai ko bor na ka por sha ka por na ka jing sha tu bat sha prong tu ha ki yeng ki sem bat ka we ka jing sha tu ka ba jur bha min da ki por ka de ka jing sha tu ki ar shaka haman ki jaka hanong ba shilong bat kan ka de ka we ka kam tu ka ba Khlem da Trei Shitom Kajing Kwah ki breu ki ba Bylla sok Khlem Trei Shitom da ka Umsyep la jong kala bandei na kajing Kwah kloi ban kiu ka spa ka bho bat ka wei pat ka daw ba mi ki kam tu kam thiem ka de na mar ka jing jelei udrak ha ka jila ngila sakhi ling ba ka jing khanra na ka wei ka sing bhalang ba ki la yo ban bat de ki ba di drok ba di bat ru ya ki kan thei ki ba de se ya ka met la jong ban yo Pisa ban penbyang ya ka yeng ka sam kani ka jing jelei hinong di drok ha ka jila kwan ra ka jing bom shnga ni ki balet bawan kam tam haki yo ki hat na mar ka jing jelei ki nong tu bat nong plo pla ka ba pin long ru le se ki nong di drok ban poi sha ka tu ka thiem bat ka thok ka shukor na mar kim Kwah shu ban e yu drok bat ba ki Kwah ban di yu drok kim dan Pisa ban thien na lor kata u drok u de umar u barem bat ada kim dan Pisa ban thien ki poi sha ka kam tu bat ka kam thok kam shukor ba harukom